Kakong Rona Khemdek kebadai ke MDC Barim juga Nongpo constituency hadin bakalam mino nakaseng United Democratic Party menta kasengi ke Lifeway tarik luber R1000 R4R kelapin yaso no ilade kaseng Kongres harangkat kinong kersan ki jongka bar harangkat ki arngut ki riur rangba ki bakentup yu pastor PW Penar ubadai Presiden kaseng BJP Haribhoi District baruba SW Malay ubala syong thait nakakam Additional Superintendent of Police bat kiwe ki riurang ba kibla penya so no ilade bat kaseng Kongres hakane kasengi lapniang sobha syaka parti yakini ki laingut dauba Vincent H Pala Presiden ke MPCC harangkat kajing sakhilang uba Roni V Lingdo Vice President ke MPCC uba Kores Marwain, Secretary MPCC in charge ke Nongpo constituency uba Charles Marngar, Presiden ke RBDCC bat ki dekhot ke RBDCC, ki Nong Yelam ki BCC bat ki rirong ba ki bawan banyadon benta bat ke seng Kongres. Habakran shikilat pathai khubor na kaliang ka Kong Rona Khemden kalai thu kabla penlong yaka ban penyeso no ilade syaka parti Kongres kadai namar bakum kanong syakri yaki pajba kampat kwa ban syong thai ban yakhun yaka election na kabenta ban syakri ki pajba hanongpo constituency Henry hadin bakla sothu bakanem yo lat shu na ka parti UDP ban yakhun haka election R1000 R4lai kumta kalarai ban mi no na ka parti ban penyeso no ilade bat ka parti Kongres. Nakaliang Presiden ke MPCC ba Vincent H Pala uloong ba kajingtmu jong ka parti ban khot ya ka Kong Rona Khemden ban penyeso bar ka parti kadehi na kabenta ban yakhun haka election R1000 R4lai na ka Kongres bat udon ru ka jingkermen ka baskem ba ka Kong Rona kan job don buram house nam R1000 R4lai ke ba penlong epi ba mentang si pilawan penyes no ka parti Kongres haka ba pilai no ka UDP kalau ngajing sisa baru sikat tungan dan hana dan rey kumbang laong tentang hakor kebangami cidon hi daw makato kane biar abayat rey ya tukuni abatari pun ya tukun abayat rey duna ya duna de rey hak politics nga try kampong na nagabantang jona lani wat nagabantang jona using ya palir bangin ya pek ya mi hakano ka parti lani hakano ka takun ka pa kamsuk na kabanta ka jungi ka man kamlong convenient mo ngana po nong po ka banga shem ka banga love ka banga experience ka long ba nga rem shirem ha ka parti Kongres om thaki way parti bat ngai hi ba kapo nong po hilai na kini ki parti don da ki way part de hadin banga sau bana ka UDP ngam i don chance yu ya ka bangan yo ban yele namar ngadang tung kanong yele ka ngam patsu thai ngadang don i ka ban siem ka ban sekri ki paitan dan kan ka daw ka parti Kongres ka wan ban sepat ya kan nga jing trilang ngoy i ya ka ba ka chance le ne ka ya hap ka ta ka jing kwa ka chona dan ka daw ne join ya kan ka parti da ka jing pangaru ban yele election kan ka jing ular ka jong ban ong ba lada pi wan ka parti jogi ikloi ban ai ka tiket ban yele ka election ya tekhendiat kumbam tasi pilawan penyesno baga parti Kongres tengi i harangkat bagi nong kersan jongpi kumba kat nongut kinong kersan ki jongpi bat kino yelam pilba iwan ban penia join lang pian yasni kanom la ban ong i hadu kanom don kan rei kat itu ki bai ki bai toan ki simi hab hi ki ong ba Kongres ide kinong kersan ki jongpi de hakane ko por ko mamanta bi ong ba kinom don shu ba ka UDP ki jongpi ki kwa no ban penia so ban ka Kongres ka ka ba pi snow bit biang namar bi tip ka ka ba le ka dei na ka ta jumi kinong shong snong ka dei na ka ta jumi na ka ta ka no ko ba sequence ni kum ti ka bon ka diang ka jumi ka bangile ya don
nadu ipor kiba mencuba kiba pila sedang baban join hai ne ka politik sa parti pingi seu ya ka ba nada pile chuno ro ngin ya don lang bati kata ka de ka sur ka bangayo na ki henry ya ka ban ong ya ka namba ka nom la ban batai ya ka ne ka por Dasar kan dia pila tay ngi halor ka jingwan penis no jing kong rona amta singi ka parti. Ke ba fidan ban ong halor ka ne ba ka ka parti ka don naga menta jing kong rona. Ka jing le khop jong i kong rona khaden ba ngapasli ngaya keren ba di ba miral iong ba imla ban withdraw na ka BJP government ka badon bat NPP. Dengar ba ngai ila da pimla ban withdraw ngine geliang parti ngimban sing have suspend EP. Te ngila ai I ka call explanation ngila ai ka showcase ki klam jubab te ka meeting bala adep ngila rai ba kum ka parti ngimla ban surrender ngimla ban bu syarut ya ki jing praktis ba ka kongres ka don mo baro sikat tu ban yitri lang hibat ke BJP ngimla tada I imla tingim ban sing habat alternative te nongkong hi barbor ni phai kmat si kong rona bobon nang ni na ribhoi ba cha si Dr. Celestian Kyong ba di tre kong rona ka khamsup ini banjok sakaberu di longkmi bla biang ka qualification la election la tip kane ka constituency ka budan cispa arpo prat liki snong hado nrupo wait liki polling stations la kuno hakini ka for la dep 30,000 ski voters mentapat na try kinang hambun ki voters ki ban tap ngakermen ba tang lamba ka kongres ka don ka chance banjok kata ka daw ni wan khot I kong rona na maring latip ba la test la yo nyo hajar election ka ba la dep mo yang kermen yo satang kediat la job tin se job ya kini ka election ban Tekemut kumba kalong mentah I kong rona nakaliang ka parti in peniakun be I kong rona hi ka arat lai. Hoy, there's no doubt namar I president jong ka district I ba Charles iong ba nagaliang jong ki kila syong meeting kila kulari kong rona tingin niliang parti ngimla arban kat ba recommend na po district kat ba recommend na po ka block kumolong mentahi kila rai tingi hapngi je kata dah por balik khot I kong rona ni late de kata gi jemut ba I kong rona in ban kumi candidate tang la dei serendar ma I ta kaya de kumwei bless you thank you